ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Seng Henyo Trip National Youth Front kabalaya syong Peleu Jingmut ha ka Henry Terik Urempang Arajar Arpuway halor ka Jingle Mynthi jong ka Sorkar Jilla ha kabayade bat ka Jingkiw Dor jong ka petrol bat diesel kala shimye karai ban yalam ya ki Seng jong ki Nongñiah kali bakentup ya ki taxi bat ki bus ban let tur shamin Secretariat lada ka Sorkar ka Dangyai le Mynthi ya ka Jingdawa bat kam ya ka Jubab hapo ka Khandai Terik Urempang Arajar Arpuway halor ka Jingdawa jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ban penhir dorno ya ka petrol bat diesel kabalakta ya ka kamay kaji jong kitray nong bu kali bat kumjuru kinong syong kali haka jingya kren bat u executive member jong ka HNYF Central Body uba bless dekar bat u president ka HNYF Maulai Circle uba sanbor rapsang kila punpau ya ke jing sngokhia halor kani ke jingle Mynthi jong ke Sorkar Jilla bad hagacu kopor kila bu jing keliru ya ki nong kamai thuk thuk rapido bakim day ban shushim kabu ya ki pajba nong shong kali bad bakila ai jingmut ru ya ki lada long kabala ki day ban yatli lang bad ki Nongñiah kali kamai penang ban penklan shu ya ke jing dawa don ki nong kandong ba long yo hisin shtayo ki ba haban kit ki kali ki tiar gitar jong ki ban lech yo buat mentang ba ki mamat ke jing mat kala tak seduk ngajak ko ke jing ki mo kam ga jam ga ki tre tina kalian ke chungi bani iru ye to ga jing ki kali private ki kit ki brio mo ba don ru ni ha ki bagi shimik ka dor te na kalian ke chungi kum ga seng im kwa man shimik anya kiti ikan tu ke Sorkar ba halor kan ka benta bagi kali private ki yo man kamai ko ni tip bagi pajba bagi ya cherum shenang ki mat ki jing ki kendo omo ha bagi ya hash ki yisam ki lawan ki kam ki cham ki hai ki bat ki kali ho ni ri tip bagi nya ki kali ni sro ki jing pajba dei kam dei kamram jong Sorkar pat kan ya ban pe memang ba wat ya ka jingkran jong Sorkar ban ki ka bai kali to la ra pen ki ka bai kali na kaliang jong ki Nongñiah kali tip bagi Nongñiah kali kalabiang iki bakin ki kaladon ki kalau along ke menton no tin na kaliang jong passenger pat pai ba hatu lara ka government ka pen ki ka bai kali upai ba ula ne man syong pat kali ya ka dor ba ka Sorkar ka bu memang ba hadu mentang ka jing kan dia ham ta ka jing ka ba kiamat ka dei hiu bedu kam dei kan dia jing ka la poi hadu ka yeng isam unong belas ni nang tagi bat letre ban pendap ke jing kesam ki ba kamai men step ko masyu ono ki ba men mit mentala ka Sorkar ka ban kiu ka bai kali hatu pai ba ula nem man syong kali ka do ba Sorkar ka bu tena kali yang jungi ke HNF ngim kwa tang chupai ba ka Sorkar kan shui le kai bot pai ba kan chupun bi ki pai ba ni babun ho kala syak man kamai we baro ki kali tena kali yang jungi ke sem bat ila maham ke Sorkar bala kam shem ke jing la kam kan ni kam le organik banta nginu pen slam ngiru ngin mi shamanan ban penjori ke jing ki bangnya ngine ki te ngi ru hagine hendian aku apan batai namar ba la visha ki private bakin kamai tingin ongi ki kali commercial barok khoi tu ki badani kali kamai ki try na rugi in dong dong pen kala private no namar ki kali private dan tang light tang artli ke tax tang fitness bat ka fitness bat angni ba ka fitness bat ka road tax karut tak ada indra wajan ruspa ka fitness kali tang khatsan spa ka sistem tiga insurance kali dak third party di tang lai haja tiga mutang poi tang shipo khabe ja ki private insipta tigi kali Sorkar ki kali kamai ki taksi tang shintang ki taksi meta ki taksi ki hapan siu ha ki sistem nyo hado pratli ki tax ka hapan siu sha ga Sorkar but kini ki tax mangala shukhen ka ki poi hado life 100,000 life 100,000 ha ki sistem ki hapan siu tax awai tang ya ka taksi like no gitu ki sumo like no gitu ki maxi cup
Baka government kayo life pun hajar. Ni iba wat hakani ka ba doni ka tu ka COVID-19 mo ka Sorkar khema be tax ka hasil lut dong dong. Tinaga liang jungi kani ka jingkran ka bangakwa man kran ka long namantang kran syai ka Sorkar. Ba wat ya kai bot pai ba. Maka jing ka dei pai ba. Ki ba Leit serum senang ban mi na yang nasan mantang ya habat perkhat. Kham tam ki ba pang ki bestom. Kham tam ki ba pe ki school ki kelas ki ba be ki kam ki jam kam kita tang ya tang yu pai ba reka kita wat ki nong tri kam Sorkar ro. Tina kalian jongi kum kasang Hnyf ni bu ni kentu biang sesisian bala ka Sorkar kaya Mynthi ada ka Sorkar kaya snapjar halor kini ki jingki kalakta shabaro namaru maki kinle ayu maki kinle ayu namaki ki biang dong ha bagiat maki surok ki beri jo ka an umdan menu pendik ki umdan menu bakran ki ya bagiat maki surok pai ba hapan kena asarut kini maki kin sunu thos no bagala shong ki chuki khandai ho tangka ka bang phanyang hakma chuki ka la nong tang shipya ne ka la nong tang shisuka re khandai ho tangka hakma chuni pai ba bodu ubare ubariya man sai khandai ho tangka ka la ta ka pla chu chong pai ba re ka Sorkar khandai ho tangka ki he ki han ki shong ki kali kim la ka ki ka no na tip kom phanyang maki ki free tina kalian jungi kintu ba wat num upat ba ubajit de fi upat ba anong sa sisian upapan shong fi po shuki hatu fi dan nem sa sisian ka jing sngo ka jing ta ka jong upat ba ka jing ka ba kentuk mentang ne kani ka jing Mynthi jo ka Sorkar ka kadang long kadang wana shimon ka jing kala ngamnang batai ka ban jang ni nang ni skama kala ban kita don ka jing jala don ka jing Kelumar dan kanu kacing ki dan kanu nakaliang jungi ngim ko aman shime kti ya ka anya kti namar fi on wa shime ka anya kti rengi kamde ka kamram jungi ben shek itu ki private ki kali ya posro ke bayat ki baket ki brig pusna nang no manu bai bore ki bagin kit banakaliang jungi rum kasangi kin tu ki pai ba ki banani ka kali ho ani te ba pidon ga men sim so sen even ki brig shim la da fiken shuke pai na shim bisa tapi don ni kata kami mesti masuk senai, you pai ba bayar carum senang babat kali, te ngaki kentu nangi naga seng ba, la fikir kidai, nashim pisa. Tina kalian jungi rungin i bagi dingi rapido, kiba kamai mentamo, ani po jalan jungi, kiskoti. Tina kalian jungi kaseng rungin la i ba, ki kador ka baki shim ni kentu iki, baki numdai ban shim ye shabapalan. Ya ka iba kini kira pidu gila kamai selom senang diskri bana kalian jungi rungi kentu iki begini senok tilang hagani ka benta ka baya dei bat kanika jingi ki persa jungi Sorkar ka jingi dor ka pnian kanika tax ini kira pidu kin wan shakmat banya kersan bikin ai ga langi ketika mon ketika diam namar kim dei ban sim ka bu hagani ka por namar ba na kalian ka jungi tak barok hot kita kali kamai gila sange man kamai tingi kentu iki ru bakinum sim ka dor pat ka ba baka ka palat la ka don gunu no ba jing ujo na kalian jungi kesan in lama keren iki ka ba sai kedan ya kata ba kinum simpalat ya ka ega ya ka dor ba ke buki balabo marang imene tang na ko sen ka si po mo yong ru gishima do asma sampo ka buki charts ina kalian jungi ila kintu gini rapido ba kamde ben simpalat ya ka ega ba gila ayo tina kalian jungi ru gumi Sorkar ni iba ka kani ka tax baka yo mo na kani ka umpniang ban ngai baka penkiu kani ka umpniang ban ngi boy ka jintili shano pat kani ka pisa kale hatu kani ka pisa baka shim na ka na pai ba kani ka ba penkiu kani ka umpniang kani ka pisa ka let shanem sho sha ka jingman toy jong pai ba ngi ba ka jala ka jungi shipun ke gi jingduna kam tam e gi surok gelenti ki sengkin ru ngi shi ka baka ka develop kam don dai ka tax ka khajana ngai ka an ka bami nagawai siya gawai ka por baka Sorkar kapan kala kale kan momon bat nagalian ki jungi pai ba ne jing kalian pai ba ban imat ki jing lamba ki jing le ajo ka Sorkar lamba ki khajana ki babun ma ki khajana ki baka penkiu ban ibu jing kali gini kani ka khajana baka Sorkar ka yo shano perlu shano ka bu ikwa man ka Sorkar kan matai syai kan si pai ba ka kani ka tax te nagalian jungi ka sang ajo le afru bat in yai banjur pengin nang nis khamat ngin yakhi tinge habe dei bat kani ka benta